ต้องมันเป็นขี้ก็ยังด้วยจงอีดักอีกเตียนก็ยังตรายมันง่ายงูตรายนะมาบ่าอุปนอีหางาเป็นสุโธยังอ่ะบางกันพุลีกับเตียนจูดบางกันสุโธก็มาเป็นขี้อยากยังด้วยก็ยังอีลำบากเตียนก็ยังก็นี่ก็เดือดคอดกับบบุญกับบางอย่างมันเป็นขี้อยากยังด้วยก็ยังอีชาวตรายจะต้องมีด้วยชาวบางพุลีแบบบางอย่างสงอยกับเตียนจูตรายtry nga ingo yame namar ki tin ke jome ke badon apding jungi ko try bakren ye ke jingim bakren ye ke kular ke jome jisu ni dwai ke jing peni ke jome jipan pau jome ke jing tip ke jing revelation ke jome ke jipan pau ke jome ko try hake ke bakra bat ki bangingim sotho peni hangi ko jisu ngadang ke try bah ke jing pan pau ke jome don ke jing scam da ke jingai akatem jisu amen ngango yuble na babon ki tien ki jongo jisu ki ay yang ki kular ki babahatam bat ki long ka jingbam yangi ki baman la ka sngi habangi duai tang kwa ban pai bat nga tong nya pai bat nga khndian ka ding jo try na ka long ka bakat saw ka gospel ka bakat kum uyonis ka long bakat saw ka dukhot ka ba aphuai ki tien ki ba ongkum ni uta badan ki hukum jonga badu basumar ki utau long ba iet yanga utau ba iet yanga an iet u do to pa jonga ngaru ngan iet u bat ngan pen pau yala de hu hallelujah kani de ka ktien ka banga iet ba bu try jesu kular buwong bat pen pau yala de hanga te shabungin poi syakata ka jipen pau ki ei pat kita ki hukum ka bangi de ban ngam kini ki hukum kilong ki establishment jong kanu ka nations la ni ka hima ka sima bandan ki constitution bandan ki an ki kanun la pelong ya ka hima na pelong ya ka ri la pelong ya ka jait ban riu te klem ki an ki kanun ngiu i ba don kari don ka jait ban riu nya ngo utrai bat bangi i ba utrai la du ki por ki bla lek no haba u bo yu adam ha ka per etenru u bo ya ke hukum ke jong u kawe ka hukum kata kalong bu nembam no uding jo ka jing tip ban ka jing hap no ka jong ki ka pendo yang i ya ka hima ka hima hap khando ka per eden ka jing hap no jong u adam ka im hadien kata ngai bo try wanra yale pat non ra sa sien ya ka hima ka jong u lemba moses daki kular ki jong u bela ong halor u abraham bat ngi ba kan ka jing wanra jong ka hima ka jong blei ha ka khando ngi bo wanra ha moses ka bangi ngi yo i bon ki hukum ki an ki kanun ki bala penmi aku to kapor bat ni sungu tho bagan ka establishment lan ka jingsing ya kari bat kata kari ka de ka Israel bat ki Israel ro la yo i baki lendet no iki hukum ki jublei bat ngani thu ya pi la penjot no ya ka Israel na do kas la do usnem edi sispa lai puar la da khol no ya ka bat la pendu ya ka kum kari tepat hadien pat ngiu i ya ke jingwan jongka ban pendep ya ki prophecy ban pendep ya ke jinga thu lupa ki bau trau la kren ba ki ne thu lupa jong o ila ka banta ka ri Israel te kini gide kita ki hukum ki bau trau u ai hangi ki hukum bangi ngide ban i u na du ka don hot baro bangi ngide ban i yala ki pramarjan kita kena kepas simpul bah ki hukum ki an ki jong utrai ban hapok jong kita la snok lang ki hukum bar khoi ndai tang kini ar hanai la snok lut bar khoi to utrai kwa ingi bangingin puli ki bangin syempang ki bangin yo ya kena ka hukum jaga beneng pat kan ya thu pi u David uong ki an ki jome ki long ka jing sha ki long ki sharak
ya ka chat ke jonga bat ya ka lenti ke jonga kata ke de ke bau u debit u ya tho te kum juro yang ni narangi doni ki an ki jong troai nin scam hang ne in pai kan det shiki katu kan ne ki hukum ke bau jisu ong u amplify ki la ne open scam show ki la ong ba wat kilim pan u jisu ong tang la dam shu pe bat mi puson ka donot mela kilim no pa men om penyap u jisu pen scam show pan lada PEC ik permajan pilalong lepa kinong shot nak beriu tebun kiwi pat ki hukum ke bau jisu nang pen scam shushu batong ingin le kat ke bang lae jisu kemilan tinggi bangin lalut pan ngin ya le bawat ya kata ke bangim la ru ngin la bet te hang no kanika hima pat ke bau jisu uong bangin ko ngui ka hukum kanika hima ka don hapo jonga bet jong fi kadang-kadang hima kau jisu uan bandra uang bentok iki dok nut jungi ki an ki hukum ke jungu lai tu Jeremiah entok iki dok nut ke jungi kata kadang hima kau boleh wan ra ngi don meno padoi henry ma pi bat mangasimen in yo tip bat ngin snotho bat don u jisu apa ke dok nut ke jungi don ke hima ke jungu hangi ya ro yu try ya ro yu try kani kadang kita hima ka ba wan ra iki hukum ke jungu ban seng pat ya ka sa sin bat kini ki an ki hukum anam tho sho aki kot anam tho sho aki mau anam tho sho aki mau plek ban ban en tho aki do not ki jungi ya ro yu try bat ujisu lada ni sumar yaki lada ni penkam yaki ni le yaki ni pen i bangin ni long ki ba e jo ujisu ngin e chi shayu bat mo u ong ba an e yangi bat yangi ni do pa yangi ubom de ha ka birthday ba de ha ki beneng bat u chi su ong bon pen pa ya la de hangi lada ngi la le ki kum ki jong bat ngin im ha ka ne ka hima ka jong bangin im kum ba kwa yangi tekane ka long ki jing pen kan mau yangi berkajing pen ai men sim yang abang idwai ngin pen ki ya ki kular ki jong utroai lada ngila le bat sumar ki katatang lada ngila le bat sumar ki lada pila le bat sumar si sangan ya tu ya vi uji sulong ngala kemen ngala smob hae bat ngan pen pau ya lade hapi kat na pim kwa ben sio i uji su wan na ka bor ka burom bun pen i hapi ki jing i to pau ha ki jing pot snail let's say when the shem ya pi ko ma shem kum apostol Paul kata gede ke bau Yesu ukular yangi lada pidot nap ning jinge nganya to ya pila da pila le ki hukum ke jong trai lada pila le ya kamon ka jong nganya to pi ukloi ban wan hajan jong pila da pi khot ka pa yu pi kan mau bu Yesu thia halo hapa kan dong jong ka leng laki palo kisran ki jong u kilet ban kersiu atom tip uji su tip rata kadau nga penken mau ya pi longkom kisran ki balik kersiu yu lembakan kaktin ka jong uji su hi ba ukren penken mau yu penken dit yu na ka to ka ba usyong hato kan dong ban thia halo ka ling ka jong pi ki jing pang ji tong hapleng ki depression hapleng ki jing e babot knyit yo kan ben dit yo un yo snow yo pi bon un ju bab yo pi bon un penjai jai ki eriong ki jong pi we try I bor yang i to sumar ki kum ki jong pai shu pen pau pa pi e yo wat nom le pop shu ngin pai no shu try hallelujah tong ya doai try ngai ngu ek jile bhage jo me baro shima me ko puram ko try ai boring i ko try le maki kular ki jo me penshai boring i le maki kular ki jo me ko try penshai bor ko try ki batlot pat ki ba suai ai bor me ko try kan i ke chisha ka ba mila kular ko try angin i ke chisha ba ki sunran ki jo me ki kersiu yo me hatrong jo kaleng ngadwai hame ko Jisu ngadwai tang hame mamen pendep iki kular ki jame halo ka chim ka jame pen pau ko try halor kita ki ba i jame halor ki bala le ko kum ko jame dashisha haka kerteng ke jong Jisu ngadwai amen lada pidon ki verse lani ki khot bible
kiba pishem ba kilong kichingkular kiba utrai la kular komen ya ki hapo ya tho minyate iwe kani ka platform na ka ka jaka ka bangin yo banya slop banya ai mensim iwe pengi hang to hapo ka komen ya ki the code bible kiba pipis ngau ba kilong ki kular ki jong blai ba phi yo mensim bad utrai un kurku telada pidang syok semua yang nika jingkren yang nika channel so haban subscribe bangin don ya ka fellowship lan nika jiaseng ka jia slop lang hakan nika channel nak benda ko buram ju utrai amen.